Kublai phi baro sasisen ngap tiang sung phai phi hakani ka puli khubor ngap shiphang balada ka dei sen ka banikong ye phi hakani ka channel ka jongi tisngu bha parlok pan ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka bentai ki to ki balada ban subscribe kublai 1000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khubor ba menta kasngi ka khatnyo trik ulaber arhajar arphulai bamdo ka ding ya ka yeng ha shunrut julor da ki phaulak tingka nongstein khatnriu trik ulaber hakapor minsngi jong ka khatnriu trik ulaber arhajar arphulai ka wei ka yeng ha po ka shnong shunrut ha west khasi hill district kala ingkhong khat hadin ba ka thlit ding ka bala kalang bha kala bamdo na phang ya ka te ka yeng hakani ka jingjala ong ba ka jing julor jong ka jingdan jing em kala kot da ki phaulak tingka katkum ki talong khubor bala yolum lo ong ba ka te ka yeng ka dei jong ba bro star ter sa khon jong ba no sing powen wat ka te ka yeng kala ingkhong khat hen rei sham ladan kanu ka jing men saw ya ki men sim breu namar bam sham ladan breu ha ka te ka por shushu la ya thu ba ya ka te ka jing jala yo in kong da ki ba sa mar jan bat mar kum ta ki la parta breu ban tam ya ka te ka ding hen rei na ka jing khlan jong ka ding kem sham la shu ba kat hadu ba ki theli ding ki la yo ban bam do bat kala de pe ya ka te ka yeng bat baro ka jing dan jing em kat hadu ba pen mi ya ka ni ka khubor sham la tip satya na ka e ka daw bala pen long ya ka te ka yeng ba kan kem ding bat plu sakani ka pat ka khubor bandawa I thu no ya ki khasi kum kinong shnong bapura shillong leber khanriu tarik kinong yelam jong ka KSU Warente Circle Mizoram ha ka khatsau tarik ulaber 8000 arphulai kilalat ban yakundo yau larut atkima ubadai umentri katnat land revenue and settlement ka sarkar Mizoram badu larin sangarol ubadai UMLA ka serlui constituency ha aizol bandawa na ka sarkar ban ithu no eki khasi ki basong basa hawarante kolasep district Mizoram kum ki nong shnong bapura ka jalla da ka ba ay ki kot pata lani ki land settlement certificate hakani ka jing yakondo nakaliang utei umentri bat UMLA ki la ay ka jingkular bakin sashim khia ya kani ka jingdawa ka KSU Warente Circle kumban chupan kan mau kani ka jingdawa kala mi house nam arjar khandai ha ka bala dan ka jingsha skut jaka bat jingsha pam ki tenrai deng kwai jong ki khasi ha ka sarkar Mizoram ha khasi weng Warente kani ka ja kala paisa ki tendong skor ka KSU sengkimi bat kladan ka jingkhewen hasilong nakaliang ka Young Mizo Association kala yakondo bat kinong yalam ka seng ha ka shlem trekam jongka ha jayau bat kawai ami kala kular ban penkren ya ka sarkar Mizoram ban sangye no ya ka jingthambor ya ki pat khasi ha ka ni ka jingyalang la poilang ru ki dekhat ka KSU Warente Circle na Mizoram shushu nakaliang ka mizo zalai pau kilawan shashilong na aizol ban penbet ya kani ka jinge bat ka KSU hangni kalami ka jingdawa na ka KSU ban ai no ya ka land settlement certificate ya baro ki khasi ki basa ha Mizoram namar ki khasi kiladon ha kani ka jaka na do usnam 1000 khandai spa lai punreu hashwa ban kha ya ka jala Mizoram hadin shipos nem kanthi hadin ka jingsa teng kani ka kam ka KSU sengkemi ha arajar khat khandai kalalet biang sa chisian cha Mizoram ban poi hadu aizol ban yakondo yakino yalam ka MZP halor kamat LSC ka jingya kran kadang yai beteng hadu menta ka KSU kan yai budin yakani ka jing angnut ki khasi traishnong ka Mizoram sakani ka weipat hapo shphau tarik aipor ka sarkar ya ka HPC ban ai jubab shillong leber khanriu tarik ka sarkar jalla ha kasngi palai hadian bakla dapshong pishar kala aipor ya ka harijan panchayat committee bakan ay ka jubab hapo ka shphau tarik jong uya yong ha ka bayadai bat ka jingterwa ban kenria ya ki laispa sa phu artali kilong yeng na themator them yo mulong shaka jaka hasilong municipal board habakran shakilat pathai khubor hadin balada ban shong jingelang usembut menteri rang ba ka jalla uba snew balang dhar uba petru ya katnat penroi sor ulong ngilada ban IT ya ka saindor halor ka jingterwa ka sarkar shaki ban ngila aipor ban jubab tat hadu ka shphau tarik uya yong arhajar arphulai uba snew balang ulong bakani ka jingbetha ka balashem da ka sarkar ka long hadin ba ka HPC ka lapan por lai banai ban jubab ya ka jingterwa ka sarkar nakaliang ka sarkar ngimsham la menjur ya kani ka jingkerpat ki harijan ban aipor hadu lai banai badha ka bangila rai ban aipor ya ki tat hadu ka shphau tarik uya yong bakin jubab shangi ulong uba snew balang ula ban rap bahadin kan ni nakaliang ka high level committee kan sakhot ya ka jingelang ban shem ya ka rai bakhadu halor kani ka kam shushu nakaliang usembut menteri habakali ulong ngin snap shwa ya ka ei ka ba ka HPC ka dan ban ong bat hadin kan ngin sala ban ya thu ka ei ka bangi de ban le bat ka ei ka bangim de ban le kam ya hab yangi ban ya thu lupa ya ka ei ka bangin le ki khubor na bar ka jalla shirta hapshong patok arngut ki badan ktira bor bat penyap eka khna prasnam Imphal leber kayeng kashri bakar pangjong ka CBI hakala asngi ublai menta ka tayo kala tan bishar bat rai pendam da ka jingset patok da ka banne shirta jingem ya arngut ki runar ki badan kti banra bor bat penyap ya ka wei ka khnarit ka badang prasnam ka kerta khun jong menteri barim ka sarkar Manipur
Ketika jingja syara buar bat syapan yap jong ketika kenarit ka badairu ka khun jong menteri barem ka sarkar jela kalaja haus nem arhajar lai. Halor ketika jingja layathu bakla syempuar hadu arp haus nem ya ka ying ka syari ban penbenaya ketika rai pendram ya ki arngut ki runar ki badan ketiha ketika kambamman ki kenthop yau ningombam rome meitai bat ulet khoshai hokep. Kat kum ki jingyo lum khubor layathu bana kalian ka CBI kala pendung ya ketika mukadduma ha ka arp khandai terik uluber arhajar saw hadin ka jingyo jingkan at na ka sarkar Manipur hadin ka tei ka CBI kala shimti ban toket halor ka FIR ka balalit ban pendrung ningkong halam pel PS ka tei ka khenna ka dei ka khun jong menteri barem ka sarkar Manipur Francis ngajok pa kala syara bor ha ka sautarik unai wing arhajar lai na ka khardop jong ka skul ka bapuli ka badan ha ka kantat sangai purau Imphal ya ka mendiap jong ka tei ka khenna layo bantam ha ka khar artarik unai wing arhajar lai na ka wei kana la ka badan ha ka nongba Imphal hadin ka tei ka jingtoket layathu baya ka charge la pendrung ha ka arpa pratrik uno pra arhajar nyo persya ya saungut kirunar kibran ketiha ketika kambian layo jingtepru ba arngut kitei kirunar kila khlat no kat ba ka jingtoket kadang ya chakmat ka khubor na bar jong kari kumsiat bakla ka khulung lai snem ya ka henmen ba saus nem ha Houston leber hakani ka khubor laong baka wei ka khulung lai snem kala kum bakla siat yap ya la ka jong ka henmen ka badang saus nem karta hapo Houston jong ka nong ba Texas kani kala jaru ha ka por bakisan ngot ki wei pat ki balasan kan thup ya ka kamia bat ukpa kidan hi ha ka ju ka yeng ha ka por baka te ka khulung kala yo siat ya ka te ka henmen da ka suloi ret laong baka te ka khulung kala yo ban bat ya ka te ka suloi ka balong simi automatic pistol bat ka basuk pa ban kam badai kani ka daw ka balapan long ya ka te ka khulung bakan suk ban knyat ya ka te ka suloi ha ka te ka jingja hadin balayo asngau ya ka jingriu ka suloi ha ka te ka sngi kitei ki bayadan hayeng kila let mare awut syaka kamrat ya jong kitei ki khunret ha ka bakila syam ya ka te ka khna saus nem bakalat ya yabler hamadan jong ka te ka kamrat ya kumjuru kalong baka te ka khulung ka badang lais nem ru kala dap da ka jinglingo namar ka jingtrei kam jong ka te ka suloi ha ka por makaru kampoi perkhat kumta laong kani ka long ka jingja ka basmusi ya ka te ka long yeng bat kham tam e ka ban penbut nam bat pensanut ya ka te ka khulung onda kala he namar ka te ka jingja ka balaja ha ka por ba ka te ka khulung kampat tip ya ka benang ya ka khendau bat kampat tip ya ka yap ka em kat ba kum ha ka te ka por kala kum shimshi sendan ya ka mensiam jong ka henmen jong ka namar laong ru ba ki dan tangkum ba shipawa ki long yeng ki babu sulai hapo yeng ki ba jubu pikir ba bat la ru ban ong badai na kani ka daw ba kum ki te ki jingja ki kinrai ba hapo ka United States ha kini kisngi kawai na ki daw ka ba kham kongsan ka long namar ka jingyo lai lu jong ki pat ba banbu ya ki sulai hapo yeng kat ba ki wei pat ki daw ki long namar ba ki he ki san kim shem labu bha ne le pikir wala ki latip ba ka dei ka tiar ka bala ban shem ya ka min simbriu kidan palat ya ka saw pusau hajar teli ba kum kini ki jingja hapo usnem balalet ha kaleng ka benta jong ka United States ha usnem balalet ka jingja sanjat kulina phang ka jorba hapo United States na do ba ki khennaret ki khenna skol ru ki bun ki bale ya ka te ka kamrunar ha ka baladan kumbashi hajar news pa teli ki kam siat jong ki khenna ki badan hapo kat frasnem kan thobru ya lais pa khat sautli ki jingja siat ki badan kti da ki khenna ki badang hapo khat wesnem karta ka Texas kadan palat life ho million ngut ki pat ba nong song snong ka long ru ka wei na ka nong ba hapo ka United States ka basuk tam ban yo ban bat suloi ha ka ba kila ban ra lajlan wat ha ki chaka pat ba khlem kanu ka jing perkhing ne ki kindon perkhing namar kata ki he ka United States ki lakin tu ya ki he kisan ki bajubu ya ki suloi hayeng ba ki dei ban fikir bha ya ka suloi hayeng khanang ba ki khun ki kti jong ki kinam yo ban kata ya ka te ka tiar ka ba ap jing ma hadu kata Kublai shibun ya phi baro ki parlok ki balas ngap ya kani ka khubor ngin se shambyang bat phi ha ki wei pat ki khubor